ha kisgi ke belajan kut kajing aipor jong ka seng KSU ya ka sorkar bat ha kajing ya pensutu pajba keleng ke distrik jong kana ka seng kalam maham ru bah kila ban ya tengku bat ka sorkar lah ha kano kono ko por lada kim urlong kini kisan teli kimat jing dawa jong kana ka seng kita kisan teli kimat jing dawa kalong ban pensenge no ya ka public hearing ban wengkam no ya USPDC jong ke jentia ban penbej ya ka jing hakar kom tungkam tungjam bat kini ki santeli ki mat ki asremitik bat ki mat jing dawa bat ki to ki spoteli ki mat jing dawa jong ka to ka seng BPP kana ka seng kala kubur halor ka jing jam jong ka sarkar hak bayar de bat ki bar jela ka jing yo rong yo mi ka jing wan rong gertlap jong ki bar jela kana ka seng ka jing ya dai ka baru spa bat senyon kala ki baduk kana ka seng kala penpaur kala keren kubur halor ki hospital ka jing duna trekam bat ka jing duna ki dawai bat kala kuburu halor kajing tungkam ka ha po di istilah ne kino kilat tungkam baki kimlong ki bakuj basuba te kine ki santli bat kiwai kimat bakane ka seng ka berstu paj ba bat kumtahi kala maham bakane ka seng kala ban tungku bat ka sorkar ha kano kono ko por mar kajing ai por jong ka kala poitat se ka bakut bat kajing persutu paj ba bakane ka seng kala ya keleng ki distrik jong kane ka kasi te kane ka seng kala kine ki marjing dawa ba kane ka seng kala kumbanga ongki asrem bat gitu ki marjing dawa ba ka seng VPP kala dawa ndre ka seng VPP ka klem dawa ban wengkam no USP berdisi jong ka jantia ndre ka kasi student union kala dawa ba kine ki arngut kidai ban ya kendria ka sarkar ka ban pen kendria jakano ya kini namar kila don bentang ha ke jingle don bore ki pajba ya kirit kiria hak ba penlong ya ka public hearing jong kane ka sri simen hapo jantia te ikut jong kane ka jing aipor jong ka lakut hak no kono ko por kila bani tengku kila kubur pa jiakat baja longkat balong kini ya cekmat bandawai hakmat jong ka sarkar Perancur bahkan ka sarkar MDI itu lembaga MPP ni UI badai ka sarkar ka ba yo pam yo sa yo ja na kini ki semen factory badang kini ki islam ka walai ni UI ba kawai ka semen factory siapa napo Jenta Hills kali Indonesian ya kami ka political party ka badai ka sarkar hadu sanpola tengka bangi ba kata ka dei tengkai kai ka bapau kata ka dei tengka bapau hara ye kabari ngelama abang tep kini abang ki klur bang kijep ka spa ka pau jom karib ka japan reu tanglang ta ka jum mentoy jom kita ki basoi chong kata ka syuti lale jom kata ka political party ka badan ka bor kata kalau kai ka bangi ni ko abalora ni maung hami ni muan kan bas persya ya no hara ni ko abalora ki jing sisa bang pensau ki jing sisa bakum karib ka japan reu kada bang tep hawadai bakane ngan ong ipi ba kisamla jungi bun ki jinge pilama te kumta kum kaseng kamla sasyu nganget baupat kabri myo trap hibro kaweru umla sasyu te ini kisi anong ipi sasin limba kane ka jelang mandasngi ngakot ngawer yaboro kipat kabri myo trap banya ailang kakti kamon kti kadiang ya kaseng hibro kawe banya penerlam dalam sekumnu ladang hap hambor ladang hap kelon ramadan ladang hap syapom syafir ladang hap syasiatu nganong ban kari minum songkhat ban slai kari minum kawai mat seberang kau kari Islam upai kabri nyotret tangin nikitin kublai sibun kublai siajar aku abanong hangi bang aku bana kaliang juga seng limpet napaling ki khamtam napaling ki amne ki nong nikmat ki bak upai pa jong ka jala juni khamtam ki amne jong ka bring nyotret bro kila pun ku por ki
kila pen kamti haki yang ulakam sensar nam ta gajala ngipekai manu na pring jeki kiban long persa bat manu na pring jeki kiban persan yakni kamat kebakin wadra hapo kayin berbal khawan jo gajala bat men ong paru hangye balada kita ki amalie kibalok kin khang selamat kinong ikmat kibalok kin khang selamat kibamdan ya kata kami siam ban ID ban satri na bata kajak video ngong pa ta ya ban kata ka kejimbang kaseng kandung ailat iki watang badiok kia yo dem ban yo song suk song pani ha kejimbut kejing pakat iki